kong ngai ngu yo blay baran dekat lem bernga bangan yo ya kenekalan ya ban sam ya kaktin jong blay dan bahkan di YouTube channel hakan ka step ai ku blay lang ye pi baro ki pat ba pet bat ki ba sha score ya kaktin jong blay ai ku blay lang ye pi haka kerteng ba thiam tam jong try bat nong film jong ni which is this kanong rim ka bang akwa ya ban slok hakan ka step kalong na ka gospel Matthews kalong ka ba arpar ka khot ka ba life sau hadu ka ba life kandai bat ngan shim tangi ka khot ka ba life kandai ki kenten ki badon haka ka ong ka ba aru kalong kum kata men ya upramajan jome kumba ya lade men ya upramajan jome kumba ya lade kane ka dei ka hukum ka ba ar bat ka ba kong santam ka ba ujisu ula jubab yo way urusai na ki parisi way urusai na ki parisi udeiru unohikai ubakrau yaki an bat ki hukum ha ka testament ka barim utip ha ya kijing tho bat ki an ki kanun jo ka ktien ke jong blai une urusai hadin ba uyo i yo jisu ba jisu ula penduknya ya kini ki sadusi ha ka jing ya kren ke jong ki namar ka jing sarong jong u bu tip hai ki an bat ki kanun jo ka ktien ke jong blai wa ban tenju khnam yo jisu bat kum tahi ula let shau jisu hadin ba ula kendu yo jisu ula let ban keli yo jisu wang ko no hikai kanu ka hukum ka ba krau ka ba na ki hukum jisu ula jubab yo wang men ya utrai jong me baro da ka donut jong me baro bat da ka mensim jong me baro bat da ki jengmut jong me baro kane ka dei ka hukum ka ban kong bat ka hukum ka ba ar kalong men ya upramajan jong me kumbai lade kini kilong ki hukum ki ba krau bat ki ba kong san ya ubru nakwa ya ka ban yakran kambnya ya kane ka hukum ka ba ar ya la upramajan kumba ya lade ka jingkeli ka ba mi nang ne kalong hatung ya la ne ya upramajan kumba ni ya lade kumba ka hukum ublay ka kuwa yang nga ba de pi ki prabanget bangin le unta ka ka jing ka jing ka dei kata ka jing snow ka badon ha ka tanrai jong ka donut ka jong breu ka kenthop ya ka jing sulem ka kenthop ya ka jing isnai ka kenthop ya ka jing lesbun bat ya ka jing ya shaslam hanrai kat kum ka jing so thu jonga kalong ka jing ka dei ka jing im balai bang ong kum ta mar ba bun ba ki breu hak ne pathai ki yap tang na ka dau ka jing bat bun ba ki breu ki kala la ka jing ka jong ki na ka dau jong ka jing im kan nomla ban pen kelai ka jing bat ka jing kala ban pen kala ya ka jing ka jong breu na pet khyat ya ka kentin ya la de kamut ayu ka ne ka kentin ya la de kane ka kentin ya la de kamut bangi ya la ka jong ka met ka phat jongi ni ya la ka jong ka jing habangi tengan habangi siang ni ai bam bat ai ya ka bat habangi pang ni ai dawai ya ka habaka tengit ni som makan khoi kata ka penpau bangi ya la de ni pet pat ya ke kentin ya la upramajan ya la upramajan kamut ayu habang ya la upramajan ka kentin ka bang ya la upramajan kamut habaki pramajan jungi ki don kam ya ka jingyarap ikloi ban len la de banyarap lem nak benta ka jungi kata ka de ka jingmut ya la upramajan ka benta ka ban kong ka bagi kwa ya ka banyak perlu jingmut hang step kolong ka jing ya ki pramajan kala nang hiar kat nang mit kisni ka jing ya ki pramajan kala nang hiar kat nang mit kisni hakini kisni bar ki por ki pamenta nyo la pen ken ya kini ka hukum ka ba ar ka ba jisu ula ai hanga badapi bangin ya lagi permajan kumba ya lade bon nangi ni la persang ban tang yalde pat klet pat ban ya ki pramajan ke jungi ni la perkhat palat tang ya ka mentoi shimet yim perkhat su ya ka mentoi jong ki wei pat tang bala biang ya lade kam lei ki wei ki man tap shu
kata kadai ka jinglong jungi hakini kisi ka daw kalong haka gospel jong Matius kalnong ka baat saw ka khot bakar arki tin ki ong kumne te namar baka pop kanang man bun ka jing it ki babun kanang man khian na kata ka daw ki mi ki jat jing snu ki balai phojat ka tu ka thim kala jelai hasor wat hanong kandong ru ka jing penyap breu kala ja haman na kisi ki kam nuti ki kam arya pat ki wei ki jat jing snu kila jelai hakni kisi pat kham pam hakni kari ka ba it ki jongi habangi yet bat pet peja ba yala ka tanrai ki ei baro ki ja dei namar bangila pan kenya kani hukum ka baar na kata kadau ubleiru usnosi ya ka jingbom ko ngo ka jungi ka benta ka baar kalom habangi it ya ki pramarjan kamud ni it ya ublei habangi it ya ki pramarjan ka jungi kamud ni it ya ublei kani kalong ka badon kam hadu kata-kata bangin suthu syai haka jingim shimet ka jungi teng habangi perkhat halade namar bangila lej sak jinyeseng ngila pule bible ngila duai ngila yarwa yaro yo ublei ngila syakri yo ublei kata kala biang namar ka penpau ya ka jing it jungi yo ublei kata kadai ka jingmot ka jungi Henry watla kata ngila le lada ngimpat it yala ki pramarjan ka jungi kamut bangimpat it ya ublei namar ka tin ublei ka pensisya yangi ha ka gospel Matius kalnong ka baat pesan ka khot ka ba sauphau ka ong kumne shisha nga ong hapi ha ka ba philale ya ka ha uwei ubaritam na kini ki para jonga philale ken yana kane ka pensisya baladangi it ya ki pramarjan kumbangi it yade kamut ba ni it yo ublei ki para bangit ba it hak ni ka step ka ba menta ngaya were phi tongin yet yala de shimet yo don hangno re hangno ki bangi kumpen sosi ni kumpen mong yo ngila long ki nongshun yano re yano ni yo ngila long kita ki maujan thut yala ki para marjan jungi totip bakalong persya ya ka hukum jomblei tongin ya pen bapat dak ba su kaliang dak ba bha ya ka basniu dak ba penyasuk bat ya mapno bat ki ladangis ngula rang ban ya kendu bat ki ngila panlet ceki pastor ngila panlet ceki temesan ni hakino kino ki bangis nojan namar maki ki kloi yak banyarap ya kajing don kam ku jongi namar kane kalong ka badon kam bat ka badai shisha hadu kata-kata yangi bangin ya bha bangin ya it bat ki pramarjan namar ladang ngimla ban it ya laki pramarjan kumno te ngila ban ong bangi it ya ublei pra bangit pe dan bakal ni kekubur understand. Nakot bat ngayawer ya pi. Tungin it yalaki pramarjan. Lang bakal tin kebangi keren. Lang baki kam kibangi le hakajing im jungi baman kesini. Bat bangin long kanuksa kebabha. Bat kajing kerku nak banta kuibat. Ublay unyok bat kerku yak ni kubur understand kebanta. Nak banta kaburong jugu. Amen. Tung ni ada khmat jungbay dan bagi jungbay tungin duai. Kupa jungi bahap nen. Saya simpat ablay wan hajan jong meh understand. Ngai ngu ablay dan bau syakri barit jong meh. Yang yo ban sam ya kaktin jong meh understand. Ai balang ba jong ke kubar ablay. Kanong ka cikir ku nak banta ki khun jong meh. Bersnap mat ki basya skor ya kata. Ya kabangin nang ya kaban it ya ki pramarjan. Kumbangi it ya lade. Namakane kalong ka hukum. Kodon kam yangi kum ki khun jong meh. Bangin it ya ki kumba ni it ya lade. Senyawa ablay yak jing duai jungi yarap hek po bangsa jong jigam jungi hak te jungi jisu mi duai kene bro amen.